Oh no. Good night, sir. Okay, sit down. Shong, shong. Oh no. Ngan hikai kumno ïa phi? Ngan hikai da ka phareng ne da ka Khasi ne? Da ka English. To, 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 pyni, pyni. Kena ile. Kano, kumno kane, sir? To, to. Ino, ino, ino. Ni. Ka spelling, spelling. Ine kano kumno? Spell, spell. CLEANLENESS. Ka skei ka mut snat. Kane kumta kane. Ka skei ka mut snat. Kan lah. To, to. Spell kane, kane, kane. LOVE. Kham eh, kham eh. ICLES. Kane trei shitom palat kane. TWO. Trei shitom palat. La nang. Spelling kane. Ma la. La, nuk, pat, pla, ja, song, kher, dop, ka, king. King. La knup, wa kup, la kup, her, la ka her, king, la ka king, ka jabieng. Itu. Nang ka. Sino itu. Oh, spell, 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 spell. Ni, dang trei shitom kumne. To, pule hep. Ani. Spelling kane. TRIP. Kane kano trut kane. Trut. Oh. Kane baroh question ne lashai. Ka ïoh shuti mo. Suk, sir. Okay, bye bye. Mo. Bye.